Nalor kasap hagi kam siau kam ruai, kam put kam tem, kam lek kai babun jaj, kam thok kot thok sla, ne thau jing ruai, ni kiwei kisap, henrei ka jaj penreu ret pat jungi, kadon sa kiwei pat kiba ublei ula ai kerpang yaki, wat lakim yo lat ban mi madan kum balong kiwei pat ki jaj penreu hakari barok kawei. Ya kani la sakhi na kisap ba uwei usamla hakini kisngi ula peni lengba ki jing Tbit jong u hakasap dro jing dro kaba ulala ban dro ya kador jong unu ubreu uba ula ban yo I uni usamla udei na kawei kashnong bakham kendong bha Haribhoi district kabala tip kerteng kum kashnong Syngku kabadang hap hapo kamau hati constituency bat kabajengai kumba khatsau kilometer na umsning shamaurang kakerteng utei usamla kalongku khambyang por lingdo bat ka kaba khamsngu tanat kalong ba ulala bandro ya kanu kadul kaba ulayo I shwa ya ubreu shwa ba unshim ya ulet ni khulom ban penjana ya ka jingdro jong u bat amtang ba ula bandro ya kidul henrei Tbit ro sahaki kam Shna Jingshna ba bunjaj bat ki bawan dor itanat bha ka jingdon ki riu dan sap ka penpau bangilong ki bariu spa hakajat penriu henrei ka don kam ya ki bor sarkar ki badai ban kersyan ya ki bakum kini kum na katanat ka arts and culture bakin penmang ya ki lat jingyarap syaki bakum kini ki samla ki bawan na kishnong nong kendong kanang bakin kiyo hakani kasab bakidon bat bakin longro ki atiar hakayo kakot jong kayeng kasem bat kashnong bakidon kumbangi ju sakhi na kapor shakapor ye kasap kapong jong ki khun samla jong ka jala ba I ke jongi kat badang mi kisngi ngidang sakhi ka jingmi ke jongki perginang bon kat habadang mi kisngi kia kane kalong shisha ke jing sosarong na kapenta ka jala hi bor kawai khamta namta ka district ka hane kapor parlo pe inyawan ra shapi yo wei usamla ubana ka shnong Syngku ka ba kane ka shnong ka jangai kumba khatlai kilometer ye na ka te ka surak ba amsning New Samla ubani tip kerteng kumu khambyang bor lingdo ubade usamla ubada ne kasap bandro jingdro basna Jingshna ta ale menta mine karan bor New Samla ubada ne kasap bangin siyo sngo na u nadu menong la stang kane bad ke ke jingthu ke jo halor kane kasap ka phong ka bawutan te khaniat Samla biang bor bha te phila ban betai ni khaniat nadu menong la stang ni kane ka jai kam ka sap ka phidan kane ka jai jingdro bat kumno kisdang bat ke jing tu jong phi bat mano lahi kai phi ka jing sedang ka jongahi ya kaneka kam kum basna Jingshna la ne ban do jindro kalong nadu bangadang ri ngalali school ha eden bat hapreng ka jing school janga ki wan competition ke ba penya ki state level la ne district level ki school level te natu ka I mensim hinga namar mahaman bangalai competition an ngasat yo ka first second badang amyo gitaro ngasi yo constellation kino hikai ro kisat I mensim hinga bat maying ro kisat I mensim ban na continue ya ka ni ka kam ka bangale ban proindo bat undang ala samnanta ngal suthu ba ka jing kordor ju ko painting hadu ka no ka kordor ya ka khantam ka dei ka balale hi da breu but kakam hi kaba ngasong setnat kalong bandro jindro la ne ban Shna Jingshna haki ngayat anti bat kine maka jigim jenga habang ngatre ya kine ngamtip langa sasitom hadu kono ro ngasya sigantang se kumbashi minute ka lawala ka batpor kono hande ngatre sitom moyasya ngaingu ya ublei na marba ula ayenga kumbane gasam bandro jindro la ne ban Shna Jingshna ka jingthumu jonga lengba kini gi jingdro bat Jingshna kalong ba banang yak pentibit bat nang yak kintiu ba hakawi kasngi ngan sayo banbu ya le jong I gallery nga kata ka ga bangat thrang lada ublei usne nga banbu ila ka jong ka gallery lane ka jaka budur ban peni pajba lane bandi ba khnang ba kanlong kalat jingirap bat ban kintiu ru yakiwe gi para samla watla ki don hapreng ka no ka jingchenjar la wala ki duk lane ki jenja henrei ban le ya kano ka baki kiman omdan galat bakhang ki lada ki don hi kamon ngasutna banshna ya ki kanja balong electronic ro kumban repair ya ki kumba ki snip television ki mobile lane ki ngasutna ro banshna ban invent ya dalade
ya ki bang ayo i mo sibuk mentang ayo i kumba habang ilai shakiwe ki jaka ngiyo i ya ki tu ki solar street light wala hasnong jingiro ki ladan mentang solar street light ngashu mu dur de kumno kita ki lak benlong hendai happer pule ngas cayuat banyak lembak ikut bat habang alap ngal persyang praktikali ngale ya ka bat hadin ngasale ngal persyang dak ibarit bat hadin din ngala ngamentang ngala ngasuthu kumno ki ya bat ngala lahi bersna wala kaya pher bat ka kompian jung company hendai ngala bersna kumba ngasna hi manga bat dak design hi jonga ngasutna ru bersna hakor badang khana ngasutna ru bersna ya ki kali remote mo ki remote lane ki syukum ki drone kimlong ki drone re ki syulong kum helikopter ki syun tak si jaka kimlak ban harus itu ki syun dak pibu tu ki unbis jaka te ngas tenat bersna ya ki link nanta ki tu ki hydroelectricity ki mini ki micro hydroelectricity Shna kum gitu ban charge phone habang ali shalom khantam le ni sinin kondong hapor bungile ira ngim yo light shalom te ngi ngasna dak itu kan ban charge phone ni Shna dak hydro power lembah ki tiar ki jongah ki bang Shna hi kum ki magnet lane ki coil mo Shna dak itu ngapenlong syaka hydroelectricity naka ka ni sayo ya kala te kendiat hakane ka kam ka ba fitre mi menta kumbangi i tiar kitar fidon kam hi kini Jingshna lane haba fidro jindro te kini tiar kitar manu bakersha pat ipi ya tiar kitar hi ngashu thit tang lada ngadon kam ngashu thit hendrai kibun kibru kiban phashna yanga kira ar lai tali ki phashna ki ainga kawai ngala de ban phashna ya ki ainga kawai hendrai ya kini ki tiar hi bor ki tiar ki bangadon hendai hing kilong ki bang Shna hi ngashu thit tang kum ki tu ki soldar wayar lane kini ki soldering ro ki bang Shna hi dak jusuthu ka jonga hadu mentahi empat syam ladon ki ba pha inga ban order lagi painting hendrai kisu pha tang ki ba hing bahasam kuntu kisu ai tang ga bai sha kuntu bai rom hendrai kiwi te empat don hi hadu mentaro te to kumba phi ong menne ba ka jing thu hi ka jong phi ka long ba phim dan la ka jong ka gallery na le ka jaka ka ba karpang ka ba phim bu ini painting ki jong phi ba phila ban de te kumi kini ki i baro hatu nai na sem jong phi ki la ne ban ra phi ya kata hi ngam nangut batai mo hendai ngakermen ba ublei un yarap yang aro bangan la ban le ya kane khublai shibun te paralong katu ngi lai so katu gat ne habangi ekran badu samla khambiang bor lindo hangbau la batai ni sya ka jingya ke lenti jo halor kini ki sak ki phong ba ka jing phung ko jo te paralong ba i kum kadak ka jingya kersan lang nyidei ban ai ka jing kersan habangi yo kum kini ki khun samla ki jongi hakari karai ki jongi khanta ma ka district ka jongi bagi nang ai men sim shushu ba om tang yo samla khambiang bor hanre ki don ru shibun ki samla ki brang don shushu ka sap hagane ka district ka jongi ba ka jalla he bor ka wei da ka bani ai men sim yo wei ki wen ki yo men sim lang te ka e ba kwa ngin ka par sa phi ki pai ba kalong ba phin ai jing kersan yo samla khambiang bor lindo ba da ka ba lada don kino ki breu ki ba kwa e kini ki kinja painting lane ban phadro phila ban phadro hai ba hayu samla khambiang bor khanang ba mau nang yo ban im na ka kam na ka sap ka baudan ban kumjuru ki tanat ki ba dei pe yi kini ki banta kin sim kya halor kane ban ai yi ki ta ki jila chinirap ban la ban yirap shushu ban kantiu shushu yi kini khon samla ki jungi khanang ba ki dangla ban ya shaprang han kam ko jungi namar kumangi tip menta ba ka perthai ka dei ba ka kam te lengbar ka jing kersan ka jong phi ki trat ki ba dei pe hai kini ki banta kan long ka wei ka lar ka ba phin ai ka ai jam kum kini ki phun samla ki ba ni ka sak ka phong te ki reu ki ba kwa bi kini ki painting la ni ki Jingshna la no samla khambiang bor phila bon phone hai kini ki number ki bal ai ka screen khublei shibon